Sasisian pat ni pedang sengau bahabiang ya pi syagani ka channel ka jongi ya ka bapi o sengau man la kapor ya ka klien ka jong oblay lingba ka ni ka living word explorer nganget pi yo mat iki jingkerku hakini ki jingi kai ki bala hashwa jong ka ni ka por bat nganget scam ro bahani ka clip mat sasisian ngawan lingba ka ni ka YouTube channel ngai oblay ula kerku ka jing em ka jong pi ki brio ki bas ngap ki brio ki viewers ki subscriber ki bas ngap ki bayai sengap man kapor ngangai scam ke jinglong ka baken jaman sim ke jong pika klam sakut haju Henry ka yai nakawai ka senjam pilong ki brio ki ba syakri utrai pilong ki brio ki bayai ne ha utrai bat pilong ki brio ki ba san ha utrai te ha kani ka janmet jong ha kani ka janmet ngakwa ban keren lani ngakwa ban ya Pelio jengmet lang bat pi ha kani ka por nak tien ke jong blai ba kum no ngin lang ki kiu ki ba mentoy ha ka kti ka jong utrai lani ka kti ka jong unong thau kiu ubade utrai jongi u Jesus Christ kum no ngin lang ki kiu ki ba mentoy lani kita ki kiu ki ba la ban pendan kam da unong thau kiu lani da utrai Jesus ngila ban syam na Isaiah lenong ka ba Henry pusaw ka dekat ka ba prang ini ban pulih ka ni ka por Henry menta atrai melong ukpa jongi ngilong ka dau bertha bat melong unong thau khiu jongi te ngi baro ngilong ka kam ka kti jong me hang ni ngi yo Isai ba hang ni ka ktin ka joble ka ong atrai melong un kpa jongi ngilong ka dau bertha bat melong unong thau khiu kamut hang ni kani ka ktin banga kran kani ka klip mat ka ktin ka jong blai banga ban pleu lang kani ka por kalong syapang unong thau khiu te hang ni ka ktin ka jong blai na Isaiah le nang bandar pusau dekat ka ba pra ka ong kum no ba melong unong thau khiu jongi bat ngi ngilong kita ki kam ki kti ki jong me kamu ki jong utrai kamu mengi ngilong kita ki jing thau ki ba koridor ki jong utrai hakani ka dekat ba hakani ka lenang ka kran syapang ba mengi ngilong kita ki nong thau ngilong kita ki ba sya thau ha ka kti ka jong kran mu utrai ulah thau nya yangi ulah penwan der bha ya ka jing em ka jing penwan der bha ya ka di ka long ren yang ka bangi ngi dan menta takadang ni om ka ka jong le ong no bangi long kita ki khiu te ha ka ni ka pon ka ban ya kran ba ong kum no pat ngi hoi utrai la thau ya ka jing em ka jong utrai la penwan der ka jing em ka jong hi re ka syong pat sama ngi pat kum no ngin long kita ki kiu ki ba la ban pendan kam da utrai la ni ki balong ki ba mentoy ki balong useful Syabangin poi syakata ka phang ningkong ngakok ban bu ka ni ka jingkeli ba kalong kata ka jingkeli kalong ka ka kamram ka jong unong thau khiu ka kamram ka ban ningkong ka jong unong thau khiu kalong ya ban thau yu khiu ban penwan der ya khiu ban udan ru ka bor ban lem no ban pen praya kata ya utau kiu bat ban sna biang ban penwan dur biang kalau kata ka ruko lada unong thau kiu yo ya utau kiu jong u bo umpat wonder ba umpat kenya ba umpat la ban umpat da internet ba udon ka bor un pen pra biang ya utau kiu bat bo un sa penwan dur bat un penlang ya utau kiu uba internet ba internet baki brio baki pek kin internet ya utau kiu berapa ki brio Bipet ki kok ban pendan kam yau tau kiu de kum juru utrai ulong unong thau jangi bat ukwa ban thau ni hakata ka rukam ya ka ba habu thau yangi ukwa baki brio baki pek yangi kinda yo ba itnat sisa kinda yo bakinda kwa sya ban pendan kam ya ka jing em ka jingi pendan kam ka ka benta pendan kam da benta ka kam ka jong ban bale baki brio ki jong blai bon sien ki jukot ya kita baki sngau tho bakadan ka jing pen kya ki sngau tho bakadan ka ta ka jing men toy ka jing em ka jong ki baki wan kita ki bri jong blai ki wan ban dual ne ki wan ban kren ne ka kten ji blai ki yomat e ka jing ker kuling ba ka jong ki nama blai nama baki long kita ki ba utrai ulah thau ki ulah kenya ki bat makiru ki long kita ki ba kloy ya ka ban kongo ya ka ka ba utrai ulah benshet ya ka jing em ka jong ki
kata pila ban syam na siti skinong rom kala nong kabalai ka dekat ka baar huai ka bakran chapang ba unong thau ki udan ka bor ya ban penpra udan ka bor ya ka ban sna ya uta ya la jong ukiu kemut ke ga ba kwa ban ong ni galong ba mengi long ki kiu ba utra ula ban le kat ba uman ya ka jing em ka jongi la da ngi long kita ki brio ki ba kloi ban ai tilot ilala ka jong ka jing em haung Jeremiah le nong ka bakat pra ka dekat ka basau bat ka dekat ka bahan riu ka kren syapang kata bu ula ban pen pra ula ban pen wonder bat un sa pen wonder the best na benda jing jing bali babun sin kata ka ka jing shisha kata kendiat dengan ai ka testimony ba kata kalau mensua haga jing em jonga ha ka por bangadang dan ha ka perthai ka ai ka ba ngalong ha pa bangadang perthai ngalong broken ngalong kata ka jing em ka ba ka dap da ka jing pra ka jing em ka jonga ngadap da ki ai ki bam ya dei bar ka gospel ma ka bam ya dei ba ka gospel la em ba ka perthai henrei utrai pat ushim ya ke balak pra utra ushim ya kata ka balak pra uwan ban ra but uwan ban pen wonder banga aingu iblay ngalong kumni kum bangalong mentan ma baka jing ye baka jing ai ka jong ublay mensua ha ka por ka bangam patip utra ngalong ha ka rukom ngalong ka bri ka balak pat ka balak pra hindai ha ba utra pat ushim ya kata ka balak pat ka balak pra uwan ban pen wonder but upenong yang kumni kum bangalong mentan ngamla ban expect ela di bangan longkom ni henry di maka jing ke jong blai tengah ngai scam ru bahang ni ha Jeremiah kala nong ka bakat pra ka kren chipang kata chipang unong thau ke bo uthau bo upen pra abo yo I bo uta u kiu umpat itenat kumyanga hadin balang ngalak kela ka bo manganai piadin balak kela ka bo kam dei ka mut banga ngala biang let kidan ki por ki banga hap ya ling ba kata ka jing pra na markom ha kata ka jing pra ha por ba pilawan sha utrai ba ka jing pra ka por pidang dan pertai kaya pher ha ka por ba pidang ba pertai kamu pi pra kamdan ka jing sup henrei ngan ang pi ha ba pi ha por ba piladan ba utrai pidan ha preng jang ka jing pra pidan ha preng jang ka jing thang ka mensem henrei ngan ang pi kum ha kata ka por ka dei ka por ka ba utrai upen wonder ya ka jing em ka jangi dei ta kadau hangi ke ka bang ka bon ong galong bangim dei bangin blame ya ka situation lani ka jing ja ha ka jing em ka jangi hadin bangi lak phai shi utrai den bangi lak kla ka bumut ngim dei ban kno lani ngim dei bangin blame ngin bali ka wan jaya nga kani balay banga snusi balay banga katang henry to shim ya kata ka jingja kum ka jingsan ka jing em ka jangpi lemda pi piyat ling baki test lemba pi piyat ling baki exam pinum password ki kena school ki so to bahaya kata lada kim pass ka class 1 kinum la ban poi ka class 2 kum juru ka jing em ka baken jaman sem ka jongi lada ngim pat yat ling baki test ngim pat yat ling baki jing lembang ngim pat yat ling baki ta ki trials ginum poi siya ka level day takada ha bakawan ka jingyale ka jing em ka jingi nginum ong bakata ka jingyale kaday nginum ong bakata ka jingyale kaday kata ka jing penlong ka jong tribe un penchita mingi kaday namar ukwa ban shnya aingi ukwa ban penuan dor yangi ukwa ban transform yangi bangin la ban nya chaprang bangin long scam bangin nang klan ka jing em ka baken jaman sim bangin nang kiu na ka ka level siya ka pan kabaar nang ta balay pat unong thau kiu uthau yo kiu hoi ka baning kong ong unong ka kamram jong unong thau kiu uthau ya ka ban penwander ka kamram jong unong thau kiu ka de ban thau yo ki kiu kabaar pade balay pat uthau yo ki udon la ka jingmut ngam tharai bu unong thau kiu u thau to u chubu hayeng udan ka jingmut ka jingmut beliu namar ukwa ban pendan kam ya ukwa ban pendan kam ya uta unong thau ya uta ukiu uba ula thau bat haba unong thau kiu usna ya kiu udan ka jingmut ko banga ong ipi mentan udan ya ka jingmut nama bu ukwa ban pendan kam ya uta ukiu ukwa ban pendan kam ban le yu ban ket ha uta ukiu lada udai ukiu sentiu ngam tharai ba pin shubo ba ya ukiu sentiu tu boro shi snam shabar pinchu yo kiu sentiu henry haba ubriu ba thi tu kiu le kumno ubu ya ka khandau bat uthong ya ki sentiu hapo jang kata ka khandau ti kum juru ublay haba uthau yangi ublay haba open wonder ka jing em jong you expect
bangin ra ai hau tau kiu kabamut ngira ke ngira ya kabor ka jong u kata pila ban syam na ki kam ki apostol kalau nang ka bakandai ka dekat ka bakatsan bengira ya kabor ka jong utrai kum ukiu ngira ya kabor ka jong utrai dei ta kada ba unang thau kiu uthau ya ukiu ukwa bakita ki breu kin ra bakita kin ra ya kabor ka jong utrai kin ra ya ka jing pensle ka jong utrai kin ra kin ra bat kin bo hau tau kiu bakin long bakita ki ba bo ula bo kin yo ban pendan kam ya kata hanta ban kin show ayu pat hanta ko mga laong ipimentan ban kin show ya kabor ka jong utrai ban kin show ya kata ka jing pensle ka jong utrai an api balai ba utrai ko ban pendan kam ka jing em ka jongi balai ba usapen relate dan ban pen yasriem ban unong thau kiu namar bu kwa bangin ngau tho bahaba ublei ulah tahu ngi ukwa ban pendan kami ka jing em jongi baraba pendan kami ngi ukwa bangin dan yei jukwa ban pendan kami ka to ka kiu ka basyu pa basyu sawa henry ukwa bangin dan yei ke kata ka bu ukwa ka de bu ukwa bangin dan ka jing pensle ka jong ukwa bangin dan ya kata ya ka ktien ka jong u bangin ra ha ka do ka jongi bahaba ngi pleu pat shikiwe ngi ai pat shiwe kan nong ka jing kerku ya kita ki bayo sngau ke ka ba unong thau kiu pa de ukwa na kita ki kiu hot ulashna ukwa bakin store something lani ban bo haka ha utau kiu henry kabaning kong kidan sautali ki point haka ni ka pore ka bang ako bangan ai bangan share bat pi bakata ka long ba ukom unong thau kiu ke ka jingkwa ka jong u kom unong thau kiu ke ka jingkwa ka jong u ka baning kong ka tu unong thau kiu ukwa ba tu kiu undan hajan lani ketin pareng ki ong no available kalau rukum jo ba utrai ukwa ya ka jing em ka jongi bangin long available habu lapen em ya ka jing em ka jongi habu lapen em ka jing em jong hal em ka jing em ka jong pi ukwa pat bangin long available lani bangin non hajan Isaya lenong ka bahenriu ka dekat ka bapra haba blay ukren yo Isaya udan hajan ulong available Way Samuel nong ka balai dekat ka balai bat ka basaw kani ro ka kran chpang ka jingkhat bo utrai ukhat yo Samuel haba utrai ukhat yo udan hajan ulong available dei da kara kum undong thau ki ukwa yala jong ukeu bo undan hajan unlong balong ready ever ready ben dei takada haba pi kwa sha bo ublei un pendan kami pi banong available dan pi di bandan hajan haba ukhat pi long try hang ni ngadan ko bo ong Isaya hang ni ngadan try ulong lakloi kabaar nang ta ukwa bo pinlong ki bathli kabamut bo ukwa e pi bo pin berat no ki bara ba pin thli la jang pinlong ready ban pediang ya ke ka batamai na utrai ba pin thli no ki barem ya ki jinglong ki barem ki jinglong sneu ki barem balo ki ba pen sneu ya pi ba pen sneu ka jingmut jing perkhat ka jong pi utrai ko ba pi pin thli no ya ka utrai ko ya ka ban pen thli ya ka jing em ka jong pi nama bu ko ban pendap da ka wan ka batamai ya ka jing em ka jong pi kata pila ban syam na Hebrew lenong ka ba khatar dekat ka ba ningkong ka bat ka baar ka ba crunch phang ban penthli akan no karukam ban berat no ki baro ki barem ban pediang ki bat mai na utrai kabalai ban pen khoj ka ktien ka jong blai na Shiti baningkong jong Petras lenong ka baningkong dekat ka bakan riu ono long pi ka bakhoi namar manga ngalong ubakhoi utrai ukwai ka jing em ka jing bingin long ki bre ki bakhoi lada pi kwa utrai en pendan kam yi pi lada pi kwa shau tau nong thau kiu en pendan kam ya jong ukiu pi di ban long available pi di ban long hajan ka bar pi di ban penthli la ka jong ka ya ka la jong ka do nut ka balai nang ta pi di ban pen khoi ya la ka jong ka jing em ban long fit lani ban long uta uba dei biang ban yo ban pendan kam da banta kaburam ka jong blai kabal sau nong ta ngi dei ban long ukiu ubalong lakloi
Balong willing uba bapen yap no yak lani bam le yak kaman la jang ubam le yak kaman yak ka ba ukwa henry un le yak ka ba utrai ukwa ka jing em ka jong ka ba ngilong willing ngim dei bangi penbor henry ngilong willing haba ong penbor kamot ngi force ya ladi lani ngi penbor le bingin le ka kam ka jong play henry bingi long willing kamot ngi tep ka henry ngi long willing ngi kwa da ka do no ka jong bingin le e na man ta utrai bingin le e na benta ka kam ka jong trai da ka do no balai bingi long willing namar baka do no ka jong ngi kala pdiang yu trai balai ngi long willing namar bangi ngi la yo mat ye ka jing pha ka jong trai balai ngi long willing namang ngi la yo mat ye ka jing e ka jong trai balai ngi long willing nama bangi ngau tho abangi shakri yo blai ba e ma bangi shakri yo jisu kamot ngi yo ye ka blessings ka jong te ta ngi long willing namar baka jing le ba ka jong kala palat ya ka jingem ka jangi takada ngi long lakloi ban le e na ban ta jong de ra utra ukwa kum ye uni ukhiu ha ka jingem ka jing ikwa ye ukhiu uba long willing uba ubam perkat ya la de uba len la de ubam perkat ta ye ka man jong u hendai uba le ya ka man ka jong utrai umde ka man la de hendai bo le ya ka man ka jong utrai da ka man sngo pha na pi u abraham u aye ka jingknya u it pala diu khon u it pala diu isak u it pala diu u henry da ka man sngo pha ulet ban knya ya ja u khon nama balai mo usngo tho bakata ka jing it ka jong u ya utrai ka kampalat ban ya kata ka jing it ka jong utrai abraham ka kampalat ban ka jing it jong abraham ya u isak dei takada ulong willing ban sacrifice lane ban knya no ya la jong u khon u Isaiah ulong willing wang try hang ning adan pha yanga utrai klam ong Isaiah lek mami shata henry usong manu ban lek henry Isaiah ulong lakloi ong try hang ning adan pha yanga u Jisu ka best example Jisu ulong willing ban yap hot utep baka thang kata ka khuri ka ktin ka jomble hapor bu doi ha kber get semeni ong lada long ka bala to ai baka ni ka khuri kan lat nanga henry om kembanga ngamon henry kumba memon henry usngau tho baka man ka jong ukpa jong ka dei bandi ya kata ka khuri ka baka thang ka bu ban sacrifice lan ban sanar na ya u ban yo ya ka jing penem ya ka ni ka perthai ulong willing uklam ong ba uklam ong banga kwa bagan long kumta henry ong lada long kamon ka jong mi kamut u ai ha kamon ka jong ukpa te dei takadaw haba Jisu wan jeni pre kumbanga ong pi ulong 100% ubri 100% ublay henry haba wan kum ubri pan usap met yala di ha kamon ka jong ukpa ka jong u kawai hang ne ka ban ong balong ba u kiu u baju pendan kam man la ka por o menenga ai kan nuksai pi u kiu sintiu henry kala ban dei di giwe ki kiu ro ngan su ai nuksana ku u kiu u bangi shet ja lani u kiu u bangi ngi shet jing shet man la ka por na pi ba uni u kiu man la ka sngi u hab mat ya ka ding man la ka sngi uni u kiu u hab mat ya ka ding te kamut uni u kiu u ba mat ya ka ding man la ka sngi udai utau kiu ubahap face uhap mat iki jing le ka jing em ka jong henry watla ulam mat kita ki baro ulong ubayai ne prano utau kiu walau lamat ya ka dingang ta ukam prano henry ulong ubayai ne kumjur ka jing em ka jong na pi ladang ilong ki bayai ne ngilong ki bre ki bayai ne ngilong ki bre ki ba ai tilut ngilong ki bre ki ba long willing na ban tau try ban le ek baro anong kadan ka jingjap ha ka jing em ka jing kan dan ka jingjap kan dan ka jing kemen ka bakrau dei ta kada hang ne bali banga sabo e ka topik ka ba unong thau ki ka ngilong kita ki kiu ha ka kti ka jong unong thau bat ladang ngilong ni dan ni ki sautli ki ka jing em ki jong ki balong available ka baning kong bengi dong hajan ka baar bengi pen thli yala de ka balai ngi pen kho yala de bat ka basau bengi long da ka mon ngau pha ni kem khnyum henry ngile da ka mon ngau ba da benta ka kam ka jong utrai hanta ngalong pi ka dong ka jing jap ka bakrau da benta ka jing em ka jongi ka ba man la ka si bengin ya cha prang ya ka ban shakri blai kam dei ka basuk
maka ketien ke jong blai ka ong ba niat ling ba ka lenti ka ba khim henry ha ba ngi dan ba utrai ha preng jong ka ding kumbang ala ong hakatuka topik ka baning kong ka banging yo ling ba ka tuka jingkran jong ka bor jong thliet habagi dan ba ujisu kadan ka victory kadan ka jingjam ba komjo rungan ang phi bangi dan ya uni ukhiu habangi ni dan ya unong thau ubalong expert ma ni nget ru ba un pelat ini ni kita ki phara nama ka tien ka jong blai ka ong ba num tenjo tam ya ke ka bangi ni la ban sha hande nga ngai scam ba bangi long kita ki vessel lani kita ki kiu ki balong lakloi ki kiu ki balak ban submit ki kiu ki balak ban sha ya ka ding nang pi utrai un ai ka jingjap ya ka jing em ka changi ka baman la kasni baru utrai un dan ringkat ba ka jing em ka jangi utrai un dan ringkat ba ka jing em ka jang pi ublai un kerku leng ba ka ni ka ketien ha ka ni ka por ublai un yarap ya ka jing em ka jang pi ba pin la ban long kita ki kiu ki balong useful kita ki kiu ki balak ban pendan kam ba kita ki kiu ki balong kordor rahmat ka jang ublai baraba pilong ki bre ki ba kordor rahmat ka jang ublai pi di ban pen kentang la ka jang ka jing em pi di ban IT lut la ka jang ka jing em ngabat pi ni le rang ho ngam ong pi ba kanumwan ka jing that kanumwan ka jing swai ho akin dan gi por ba fin that pen swai hin dai tang ka wai pilong willing ban le ni ban tau trai pi ai lut pi IT lut la ka jang ka jing em na ban tau trai utrai un kerku ya ka jing em ka jang pi un yalam ya ka jing em ka jang pi but ki barok kin yat bet kat kum kaman ka jang u lada PIT hakikti jang PIT hau bu un schnador ka jing em jang pi PIT hau bu un penwandor ya ka jing em ka jang pi ngana pi the broken things all the broken things ngana pi kin long ki balong beautiful kin long nganong nak kumno lada ukhiu ubas niu kat nu ru lada ulawan hakakti ka jang unong thau khiu ui tenang anai pi bat dei takadau lada pi wan ban IT lut la ka jong ka jing em hapreng jong ka jing pat ka jing pra jong ka jing em ka jong pi wan ban IT ha utrai un wan ban penwan der ka jing em ka jong pi ublai un ker khu ya pi ublai un yalam ya pi bat nang yai pet ya ka channel nganai pi pin yo bun ki jing ker khu kin dan bun ki bre ki jong ublai ki ban kran ya ka tien ka jong ublai kin dan bun ki ba pi la ban shampang henry pin ngap iki jingkran ling bakane ka YouTube channel but kidan ki pim so tho pilaman comments but ki bre ki jong play kin sa pen jubab ipi but kin nang pen shai shu ipi but ki contact number kidan hang tu pilaban pek but ba pin la ban phone ye kitu ki number kidan ki pas kidan ki long kemi ki ba la ngam haka kitin ke jong play kin yarap ipi ya ka ba pin la banyak chaprang ya ka ban shakri ublay kublay shibon ublay ker khu ipi